hak ni ko ring dur mentah ngan pen EAP ki perlok ki ba cupet ya kene ka channel ya wei u chatkan bat u ba ya rap ha ban pen jam ya ki briat ki ba bam khnyang ting ya pet ni ya wat lau don em hang ne ni ni udah pet uni kon bat phi i hang ni uni slaw balong pelon ni te pin ke je ni usla bat sa sho la ne syukurjot hakakti bat tang step ngap markitia swaban bam ai lan swaban shoot peniat te sakhnyot kerjau yau ne u kon bat sa tak na ke jaka ba don fliu hau peniat mar u peniat u babam khnyang u don ya ki fliu rei la dai ka nyang la sam peniat te don fliu te uni kun bat wi rap tang na kan ta ki tu ki ba bam khnyang te shwa ba phin ta ya nu da wai phin kam ban pen sisa ban pen tikna ba utau peniat jong phi u bam khnyang ba thai ki tu ki ban ta bla don thliu sa bu lan sa kan thap dau ni kun bat ha mar pasya ba don ki thliu bam khnyang te bat I kumba lai hadu san minit nang ta sa khleno bat yak to ku umbia baladon hang turu om deban kat ba umpat khle yo kon bat kat ba umpat kot ya ka lai hadu san minit ya ka to ku umbia mami na ka umbia mami na ka senturu om deban khleno deban kubum hang tu bat hadin balak la deb le kumta te kemot ka upniat bat ka dok pniat jong pi hamar pasya ba phila kan thap yau ni u kan bat te arsi lai sngi ka don ka jing pang namar ba ka jing khlan jong ni kan bat han rei kam dei ba kan kata yau briu han rei ka shu ngau pang kum to te hadin ang ta la da dei ba u khnyang umpat da jeliu than bandrung ha ka thliu bniat te un sajem nang ba ro ni u kon bat une te subha sa da ye share ya like bat sa subscribe ru khnang ba anda ngan penmi ya ki wei pat ki video ha bede pat ki kan bat te phidei uban kong uban ban yo pet ya ka video jonga te tangkum ta khublei shibun nyin saya kandu ki wei pat ki video na kam ta ki wei pat ki tet kan bat ki ba ngan sa penmi ha kan ni ka channel